Ka bynta pdeng kaba nga kwah ban wan rah lang hapdeng jong phi ha kane ka por ka dei ka jingim kaba khuid ha ka pyrthei ka bym khuid. Ka jingim kaba khuid ha ka pyrthei ka bym khuid. Kata ka dei ka bynta pdeng ba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka por mynta. Kane ka subject ka dei kaba eh shisha ban kren. Bad nga sdang ban pynleit jingmut ha kine ki sngi kiba mynta, bad nga ïohi ka status kaba u ïaineh u buh, u ong ka pyrthei ha kine ki sngi kiba mynta ki la ïehnoh ban kren ïa ka pop. Ki la kren ïa ki subject lane bad ïa ka jingkylla ka mut, bad ki la kren ïa ki subject kiba tang ïa ka jingpynim, tang ka jingim kaba suk, ka jingkyrkhu, kaba dap da ka jingkyrkhu, Blei un ai ïa phi ka jingkyrkhu. Bad lada phi peit khamtam ïa kine ki mega churches ne ki balang kiba heh bha hapoh ri America lei, ka jingkren ka jong ki bad U Blei un kyrkhu ïa phi, un theh ka jingkyrkhu ïa phi, ki kut noh tang hangta ka jingïalap ka jong ki. Ba nga don hapdeng ka jingpyrkhat ka jingpuson ïa kane, nga la shu sngap beit ïa kaei kaba u ïaineh u buh ha ka status ka jong u. Namar nga pynleit jingmut ïa ka ktien jong U Blei ba nga sngewthuh ka ïajan bha bad kaei kaba u ïaineh u ong. Ba kane ka dei kajuh ka bynta nga kwah ban ïasam ha kane ka por bad ha kane ka sngi mynta, ha ki sngi kiba dep nga ïakren bad i hynmen jong nga, i ong ba ka balang ka jong ngi ruh ha kane ka jaka, ki parangeit kiba don ha kane ka jaka, ki longkmie, ki longkpa, ki samla kiba don ha kane ka jaka, ki la ïangam sha ka jingjyrsieh jong ki kam sniew bad ki jingleh ïa kiei kiei ki bym khuid ha khmat ka jong U Blei. Nga la shu sngap biang ïa kata ka bynta ruh. Namar nga sngewthuh ba nga kwah ban ïasam ïa ki para bangeit. Ka dei kaba eh bha ban kren ïa ka jingkhuid, kaba eh bha, nga ong ïa phi. Kam dei kaba suk ban kren ïa kane ka subject. Ba ban kren sha ki para bangeit, ban ïathuh ïa ki para bangeit ïa ka jingdonkam jong ka jingim kaba khuid, ka dei kaba eh shisha. Bad nga sngew kaba nga dang pynleit jingmut, nga buh ka jingkylli ïa lade. Nga buh ka jingkylli ïa lade. Hato lah mo ban im ka jingim kaba khuid ha kum kane ka pyrthei kaba jakhlia, ka pyrthei ka bym khuid, ka pyrthei kaba pop, ka pyrthei kaba dap da ka jingsniew, ka pyrthei kaba dap da ka jingeh, ka pyrthei kaba dap da kata ka jingjyrsieh jong ka pop? Lah mo ïa nga ban im ka jingim kaba khuid? Lah mo? Lah mo ïa nga ban im ka jingim kaba khuid? Ba nga dang leit sha ka ktien ka jong U Blei. Nga dang leit sha ka ktien ka jong U Blei. Ka mynsiem ka jong nga ka sdang ïa ka ban lung ban pyrkhat ba nga im ha ka pyrthei kaba jakhlia shisha. Ba teng teng nga poi sha ka bynta ban pyrkhat balei keiñ ba nga dang don hangne ha sla pyrthei. Mynnin kaba nga dang leit khap shñiuh hapoh salon, une u paralok jong nga u ong, kaba nga dang leit khap shñiuh u ong ïa nga, haba peit ïa ka pyrthei kaban sa wan ngim tip shuh kaei kaban jia lada kane ka pyrthei kaba ngi don mynta. Pyrkhat ïa ki khun ki ksiew, ki pateng kiban sa wan. Kumno kan long ka pyrthei kaba ngi ngin im? Nga ong ïa une u bah, nga ong lada long kaba lah lei, lada long kaba biang lei, lada long kaba dei ïa ngi, lada long ka bha ba U Jisu un wan noh. Haba peit ïa kane ka pyrthei kaba kum kane kaba ngi im mynta. Ka jingim kaba khuid ha ka pyrthei ka bym khuid. Ka jingim kaba khuid ha ka pyrthei kaba dap tang da ka jingjakhlia. Ka pyrthei kaba dap da ka jingsniew. Ka pyrthei ka bym don kata ka mynsiem ban pyrkhat lem ïa kiwei. Kane ka dei ka jingim kaba la khot ïa nga bad phi ban im. Bad kane ka dei ba U Blei u khot ïa u Moses ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 5, u ong kumne. U ong, ko Moses, to loi noh ïa ka juti ka jong me. Namar kata ka jaka kaba me ïeng ka dei ka jaka kaba kyntang. Moses, loi noh ïa ka juti ka jong me. Namar kata ka jaka kaba me ïeng ka dei ka jaka kaba kyntang. Loi noh ïa ka juti ka jong me. Me ïeng ha ka jaka kaba kyntang. Me ïeng ha ka jaka kaba khuid. Me ïeng ha khmat jong uba khuid. Me ïeng ha ka presence ka jong uta uba khuid na me. Uba khot u ong, to long phi kiba khuid kumba ma nga nga long uba khuid. Moses, me ïeng ha ka jaka kaba kyntang. Loi noh ïa ka juti jong ka jingsarong ka jong me. Ba me long uba khlaiñ ban ïaleh ïa ki nongshun. Loi noh ïa ka juti jong ka jingsngewstad ka jong me. Loi noh ïa ka juti jong ka jingsngewsuk ka jong me ba me shong ha ka ri Midian. Loi noh ïa ka juti ka jong me, ka jong kaba me la im ïa ka jingim baroh shi katta. Hynrei shim ïa nga ïa ka juti kaba thymmai. Shim ïa ka rukom kaba thymmai. Shim ïa ka standard kaba thymmai kaba nga ngan ai ïa me. Ba kane ka standard kaba U Blei u ai ïa Moses kam dei kaba suk. Kam dei kaba suk, ka dei kaba eh shisha. Ban im ka jingim kaba khuid ha ka pateng kaba kynriang bad kaba mutlop. Kata ka dei kajuh ba U Blei u khot ïa Moses. Kata ka dei kajuh ba U Blei u mut ban pyni ïa Moses ba un leit sha ki briew ki jong u ban khot noh na ka ri kaba dap da kata ka jingsniew, ka ri kaba dap hapdeng ka jingeh, ka ri kaba dap hapdeng ka jingïaleh, ka ri kaba ki briew kim salia ban leh ïa ka sniew, ban leit sha kata ka ri jong ka Blei u la plan. Ko Moses, loi noh ïa ka juti ka jong me. Shuwa phin wan ha khmat ka jong U Blei. Shuwa phin wan ha khmat ka jong U Blei, kynmaw ban bret noh shuwa ïa kita kiei kiei ki bym khuid. Namar ka Baibl ka kren shai ka ong kumne, haba nga phai sha ka ktien ka jong U Blei, u Paul u ong kumne, katkum ka jingthoh ka jong u sha ki nong Korinth u ong ba kiei kiei ki bym khuid kim don bynta ha ka hima ka jong U Blei. Kiei kiei ki bym khuid kim don bynta ha ka hima ka jong U Blei. Bad bun sien, shuwa ban kren ïa kane ka subject, nga skhem don napdeng jong phi kiba dait ki shkor ban ym ïohsngew ïa kane ka jinglong khuid. Don napdeng jong phi kiba pyrkhat ha kane ka por, la lynga ka mynsiem. Lynga ka mynsiem. Namar balei ngi sngewthuh ba nga u dei u briew ba leh shibun ki jingbakla. Nga don shibun ki jingkñia, nga don shibun ki jingtynrai, nga ong phi wat mih na kane ka jaka kaba pat kut kane ka jingkren. Ïoh phi leit noh nangne ryngkat bad ka jingbabe. Ïoh phi mih noh nangne ka janmiet ryngkat bad ka jingbabe. Wat mih nangne kaba kut kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga nang pynleit jingmut ha kane ka por kumta. Don napdeng jong phi lehse kiba peit ïa nga da ki khmat kiba kynriang, ba salia ban peit. Namar balei kane ka subject ka kren ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei. Kane ka subject ka kren ïa ka jingim ka jong nga namar nga dei bymkhuid. Kane ka kren ïa ka jingim ka jong nga namar nga im ha ka pop. Kane ka subject ka kren ïa ka jingim jong nga namar nga im ka jingim kaba bymman. Kata lehse ka la long ha kum kane ka por kaba phi don ha kane ka jaka bad kiba ïohsngew bad kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Blei, ngan ong ïa phi. Man ka por kaba U Blei u peit ïa ka pop bad ïa ka jingbymkhuid, U Blei ym dei ba u ong ngam sngewtynnat ïa ka pop bad ka jingbymkhuid. U Blei um ju ong kumta. U Blei ba u peit ïa ka bymkhuid bad kata ka pop u ong nga isih, nga isih met. Nga ïakynjing ban peit ïa ka pop bad ka jingbymkhuid. U Blei um ong ngam itynnat ïa ka bymkhuid. U ong nga isih, nga ïakynjing, nga isih met. U Blei um lah ban peit, um lah shah ban ïohi ïa ka jingbymkhuid ka jong nga bad ka jong phi. Dei namar kane ka daw sa ong ha ka shithi sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 6, dkhot 9. Kren ïa kine ki ktien ba shakhmat ba kumjuh phin ïohi u ong ba ki bymkhuid hi kin ym don bynta ei ruh em ha ka hima jong U Blei. Balei ka long kumne? Balei u Paul u kren ïa kane ka bynta ïa ki para bangeit kiba don ha Korinth? Ka daw ka long namar ba ka jinglong ka jong U Blei, ki ong ka ktien phareng ka character ka jong U Blei, ka jinglong ka jong U Blei, ka dei ba U Blei u long uba khuid. U Blei u long uba khuid. Bad u kwah ïa kita ki nongbud ki jong u. U kwah ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi kum ki nongbud ki jong U Jisu Khrist ban long kein kita kiba khuid. Ba nga buh ïa kane ka phang pdeng ka dei: Im ka jingim kaba khuid ha ka pyrthei ka bymkhuid. Im ka jingim kaba khuid ha ka pyrthei ka bymkhuid. Bun sien ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, ngi im ka jingim kaba pynsngewsih ïa U Blei. Lehse ngi la pynkthang ïa U Blei ha ka ktien kaba ngi kren. Lehse ngi la pynkthang ïa U Blei ha ka rukom bam, ka rukom dih ka jong nga bad jong phi. Lehse ngi la pynkthang ïa U Blei ha ka jingpyrkhat ka jingmut ka jong nga bad jong phi. Lehse ngi la pynkthang ïa U Blei da ki khmat kiba ngi peit. Lehse ngi la pynkthang ïa U Blei da ki shkor kiba ngi sngap. Lehse ngi la pynkthang ïa U Blei ha kane ka longri ïeng ka jong nga bad ka jong phi. Bad bun sien, bun sien pat haba ngi ïeng ha khmat ka jong U Blei, ka dei kane kaba ngi ïohi bun sien. Ngi wan kum kita ki bym don ei ruh em. Ngi wan kum kita kiba, ki ong ka ktien nongwei, long innocent, ba ngim sngew kum kita kiba ngi khynnah ei ruh em. Nga kwah ban ong ha kane ka por kumta, wat pynbieit ïa U Blei kumta. Ngim lah ban pynbieit ïa U Blei. Phim lah ban pynbieit ïa U Blei da kata ka rukom ban ong, A Blei, nga wan ha me kum uba khuid ïa em. U Blei u ïohi lut. U ïeit ïa kawei pa kawei ka bynta ka jingeh ka jong nga bad jong phi. Ba u ïohi ïa ki, u ñiew ïa ki, u peit ïa ki, u sngew ïa ki, u sngap ïa ki, bad u tip ïa kaei kaba ma nga bad ma phi ngi leh, ba u tip ba ngi leh ïa kiei kiei ki bym pynsngewbha ïa ka mon ka jong u. Ba ngi im ha kane ka pyrthei kaba pop bad kaba bymkhuid shisha. Hynrei nga kynmaw katba nga pynleit jingmut ïa kane, mynba nga wan sha ka jingngeit ha U Khrist Jisu, nga don kawei ka rai, kawei ka jingkut jingmut ha nga. Mynba nga wan sha ka jingngeit ha U Khrist Jisu, bad kane ka pynthymmai biang ïa nga katba nga pynleit jingmut ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka pynthymmai biang ïa nga sa shisien ba mynba nga wan sha ka jingngeit ha U Khrist Jisu, mynba nga pdiang ïa U Jisu Khrist, nga mih noh nangta, ba nga leit sha ka um jong ka jingbaptis, la pynbaptis ïa nga, ba nga mih noh nangta kum u briew ba thymmai. Kum u briew ba thymmai. Te u Jisu u ong, phi don na ka pyrthei, hynrei phim long kein ki jong ka pyrthei. Ngi don na ka pyrthei, hynrei ngim long kein ki jong ka pyrthei. Kaei kaba jia ïa ka jingim jong ngi mynta? Kynmaw kane kawei, naduh ngi pdiang ïa U Jisu Khrist, ngi la ïehnoh ïa ka jingim kaba rim. Ngi la buh noh ïa kaba rim shadien, ba ngi la shim ïa ka jingim kaba thymmai, ba ngi la jam ryngkat bad U Jisu ha ka jingim kaba thymmai. Ngi la jam bad U Jisu. Lehse don na pdeng jong phi kiba la jam ha ka jingim kaba thymmai ar tylli ki bnai, lai tylli ki bnai, saw tylli ki bnai, san tylli ki bnai. Lehse la ba long shi snem, ar snem, 3 snem, 10 snem, 20 snem. Hynrei nga ong ïa phi, phi leit phai biang sha ka jingim kaba rim. Phi leit biang sha ka pop. Phi hap biang sha ka jingbymkhuid. Phi leit biang sha ka jingbymkhuid. Ba kata nga ong ïa phi ka pynsngewsih ïa U Blei haduh katta katta. U Blei um sngewbha ïa kiei kiei kiba ngi leh, ki bymkhuid, bad kaba pop, bad kaba long ba pyrshah ïa ka mon ka jong u. Bad bun kiba ngeit, kiba im mynta ruh kumjuh. Ki im kum ki bym tip ïa U Jisu Khrist. Ki ïaid ha la ka jong ka mon, ki leh ha la ka jong ka mon. Ba ki ong ïa kane kajuh ka kyntien, ba ka dei ka jingim ka jong nga, me dei uei me men batai stad. Ka dei ka jingim jong nga, balei phi batai ma phi? Ka dei ka jingim ka jong phi, ngam lah ban batai. Ngam lah ban ong ïa phi, kito kiba, ngam ong ïa phi, kito kiba ju khlai, ngam lah ban ong ïa phi, wat khlai shuh, ka dei ka jingim ka jong phi. Phi kiba dih, ngam ong ïa phi, ngam lah ban ong ïa phi, nai dih shuh, namar ka dei ka jingim ka jong phi, hooid. Phi kita kiba im awria ha ka pop, ha ka jingleh basniew, ha ka jingïashoh, ka jingïadak, ha ka jingïapynïap, ngam lah ban ong ïa phi, nai leh ïa kata, namar ka dei ka jingim ka jong phi, hooid. Ngan ong ïa phi tang kane kawei. U Trai u khmih u jngoh bad u bishar ïa phi kawei pa kawei ka jingleh. Tang kata ka long lah ban ïathuh ïa phi. Un bishar. Un ai jingkheiñ ïa kawei pa kawei kaba ngi leh. La kaba rit lane kaba khraw. Kata ka dei kaba Baibl ka kren. Mo ïohi ïa kaba rit bad kaba paw ka jong nga bad jong phi. U tip ïa kaei kaba ngi leh. U sngewthuh. U sngewthuh. Bad U Blei man ka por ba u peit ïa ngi ba ngi leh ïa kaei kaba sniew, u jaw mai. U ïam. U thngan. U thngan ka mynsiem. Namar U Blei 2000 snem mynshuwa u la kiew halor jong ka diengphna namar ki pop jong nga bad jong phi. 2000 snem mynshuwa u la kiew. U la shah ïa ka jinglehbeiñ. U la shah ïa ka jingibeiñ. U la shah ïa ka jingmynthiew. U la shah ïa ka diengphna. U la shah ïa ka pansngiat. U la shah ïa u sum. U la shah ïa ki prek. U la shah ïa ka diengphna. U la shah ïa ka jingshah kyntait. Bad u la shah ïa kita baroh 2000 snem mynshuwa. Bad U Blei haba u peit ïa nga bad phi, ba ngi leh ïa kiei kiei mynta, u jaw mat. U thngan ka mynsiem na kata ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ha kawei ka por la don arngut shi paralok. Bad kine ki shi paralok ki ju sngewtynnat ban ïaleit ïawan ryngkat ryngkat. Bad na kata ka jingïaid lynti ka jong ki kata ka sngi ka dei ba ki la ïarai ban ïaleit bam ban ïadih lang ha kata ka sngi. Namar ba ka dei ka sngi ka jingkmen ka jong ki. Kumta ki la ïaleit, ki la mih na la ka jong ka ïing. Ki la poi ha kata ka jaka, ki la ïabam, ki la ïadih, ki la pynkdang ïa lade bad hadien ki la ïakdang. La dap pura kata ka kpoh jong ki, la dap shon kata ka jingïadih ka jong ki. Ki la wan ruh kaba bud ka dei ka jingïakajia hapdeng jong ki. Uwei u la kurai uwei, uwei u la kurai uwei, u la kynjat uwei kumta ter ter. Haba khadduh uta uwei u paralok u la kum shisha ïa ka wait kaba don ha ka pla, u la dung, u la pynïap ïa une u paralok ha shen. La kdang ka bam, la kdang ka dih, kdang ruh kumjuh, sa ka pynïap ïa uta uwei u paralok. Hadien nangta, hadien ba la dep ban pynïap, u la pynmat kdar, u la pynïap ïa la jong u paralok. Ki briew hadien nangta ki la ïohi, bad ki la ïohi, ki la sdang ban beh ïa une u briew. Une u briew u la phet noh na kata ka jaka, u la phet noh. Ba lait na ka tyrsim bad na ka kti jong kita ki briew kiba la beh bad ki la thwet ïa ka jingim ka jong u. U la phet kat shi kat ba u la ai la ka bor jong u khyndiat. Hadien u la phet katto katne ka por, kata ka jingïaid lynti ka jong u, u la ïohi ïa kawei ka ïing. Ha ka jingmareh ka jong u, ka jingphet ka jong u, u la ïohi ïa kawei ka ïing ha kata ka jaka. Ba tang kata kawei ka ïing, ba u la leit mareh shapoh jong kata ka ïing, ba u la tied ïa ka jingkhang. U la tied ïa ka jingkhang ha ka ïing. Ba u la tied ïa ka jingkhang ha kata ka ïing. U trai jong kata ka ïing u la wan, u la plie ka jingkhang. Bad u la plie ka jingkhang, u la ong, Bah, ai sa jaka rieh ïa nga. Ai jaka rieh sa, Bah, ïa nga ba ngan rieh. Namar ki briew ki la ïa beh ïa nga, namar nga la pynïap briew. Ai jaka rieh ïa nga, namar ki briew ki la beh ïa nga ba nga la pynïap briew. Une u trai jong ka ïing u ong ïa une u briew ba wan tied ïing. U ong, ko Bah, ka don tang ine i kamra ba rit, haei kin pynrieh? Lada kin wan rung hapoh ka ïing jong nga, thikna ki la lap ïa phi. Nga don tang kane kawei ka kamra. Ngam don sa kawei pat ka kamra. Nga don tang kane kawei ka jaiñ, ngam don sa kawei pat ka jaiñ, une u briew ba duk. Nga don tang kane ka kamra. Bah, nga la pynrieh, hangno kin shem ïa phi? Namar kata u ong, leh shuh kumno? U ong, ngam tip, Bah, ai sa ka jaka rieh. Ai jaka rieh ïa nga ban rieh, namar ki briew ki la wad ïa nga ba nga la pynïap ïa u paralok. Une u briew, trai jong kata ka ïing, u la ong, u la ong, kato ka sopti ka jong me kaba la bit snam. Lait noh ïa kato ka sopti jong me kaba la bit snam. Ba u la shim, la lait ïa kata ka sopti ka jong u. Une u briew ba long trai ïing, u la shim sa ïa ka sopti ka jong u, u la law, u la law, u la lait noh. Ba u la ai ïa une u nongpynïap briew, u la ong, shim phong kane ka sopti ka jong nga. Shim phong kane ka sopti jong nga. Uta u nongpynïap briew u la phong ïa ka sopti jong u trai ïing. Ba u trai ïing u la shim ïa kata ka sopti kaba bit snam jong u nongpynïap briew, u la phong la ka jong ka met. La wan kita ki briew ki wan beh, ki wan thwet ïa uta u briew. Ki la ïohi bad ki la poi ha kata ka ïing. Hamar shu ïohi ïa uta u briew ba phong ka sopti kaba bit snam, ki la shim, ki la patrong ïa u. Jingshim ba ki dei patrong ïa u. Ba hadien shuwa ïa kaba un leit, lane shuwa ba un mih noh na kata ka ïing, ha shuwa ïa kaba kin kynnoh ïa u, kin ïalam noh ïa u shapoh ka bor synshar jong ki bor pulit, une u trai ïing u la phong ïa kata ka sotti u bud snam. U la ong ïa une u nongpynïap briew uba phong ïa ka sotti ka jong u, u ong, nga don tang kata kawei ka sotti kaba khuid. Nga don tang kata kawei ka sotti, nalor kata ngam don shuh. Namar kata sumar khuid ïa kata ka sotti ka jong nga. Sumar khuid ïa kata ka sotti ka jong nga. Nga don tang kata kawei ka sotti. Sumar khuid ïa kata ka sotti, u ong uta u briew. Ba la shim ïa u da kita ki briew ki lontwet. Ba ki la rah ïa u shapoh ka ïing jong ka jingbishar. Ba da ka ïing bishar la rai pynrem ïa une u briew donkam ban sdien phasi noh. Namar u la pynïap briew, kine ki nongsakhi baroh ki don ha kata ka por. Ngi la ïohi da ka khmat ka jong ngi ba u la dung da ka tari ban ïohi ka sotti ka jong u ba long kata ka sakhi ba la pynïap briew. Namar kata donkam ban sdien phasi ïa une u briew. Ba uta u briew u la shah ban sdien phasi hadien ka jingrai pynrem jong ka ïing kashari ba la sdien phasi ïa u. Une u briew ba long nongpynïap briew ba la shu shong ha ïing, um tip shuh kumno ban leh. U la sngewkmen ba la lait na kata ka tyrsim jong kita ki briew kiba wan wad ïa u. Hynrei um tip kaei kaba la jia ïa une u paralok ba long trai jong kata ka ïing uba la shim ïa ka sotti ka jong u. Um tip kaei kaba la jia. Ynda ka sngi kaba bud la pynbna ïa ka khubor, la ong ba uta u trai ïing, uta u briew uba pynïap briew, la ong ba la shah ïa ka ban sdien phasi noh. Une u nongpynïap briew ba shisha u la ïam, u la pait dohnud. U ong balei kein ha ka jaka jong nga ba u hap ban ïap uta u briew, u hap ban ïap une u trai ïing. Hynrei ha shuwa ïa kaba un kren ïa kita baroh, u kynmaw ïa kawei ka ktien kaba ong, nga don tang kane kawei ka sotti, sumar khuid ïa ka. Une u briew naduh kata ka sngi u la phai sha ka jingim kaba thymmai. U la kylla kaba mut. U la aiti ïa la ka jong ka jingim. U la phai ban long briew ba thymmai. U la phai ban long briew ba khuid. U la phai ban ïaid ha ka lynti ba thymmai. U la ïehnoh ïa ka jingbam ka jingdih. U la ïehnoh ïa ki paralok baroh ba la sdang ban wad ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Kynmaw, para bangeit, ba kiba ïeit ki jong U Blei baroh, ngi im ha kane ka pyrthei, ma nga bad ma phi ngi long thik kum une u nongkam sniew, kum une u nongpynïap briew. Ka jingim ka jong nga jong phi la kit rynjang da ka pop bad ka jingbymkhuid. La kit rynjang da kine ki jingsniew baroh ha ka met ka jong nga bad ka jong phi. 2000 snem mynshuwa U Jisu u wan ba u ong shim noh ïa kane ka sotti jong ka jingkhuid ha phi bad ai noh ïa kato ka sotti kaba jakhlia ka jong phi. Ba u la shim ïa ka sotti kaba jakhlia, u la kiew halor jong ka diengphna. Kaei kaba u ong ïa nga bad ïa phi mynta ka long, to sumar khuid ïa kata ka sotti kaba nga la ai ïa phi. Kumba uta uba la khot ïa phi u long uba khuid, to long ma phi ruh kiba khuid. Ka jingim kaba khuid ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Ka jingim ban im ka jingim kaba khuid ka dei ka jingkhot ka jong U Blei, kam dei ka jingkhot ka jong nga. Kam dei ka jingkhot jong ka balang. Kam dei ka jingkhot jong ki tymmen basan. Kam dei ka jingkhot jong ki pastor. Kam dei ka jingkhot jong no jong no. U Blei u khot. Kumba uta uba la khot ïa phi u long ba khuid, to long kein ma phi ruh kiba khuid. Long ma phi ruh kiba khuid. Ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Ba kata ka jingkhot kaba U Blei u khot jong ka jingkhuid ka long ban don ka jingïasyllok kaba ïajaneh bad U Blei. U Blei u khot ïa phi sa shisien ha kane ka janmiet kumta. U khot ïa nga bad phi ban pynthymmai. U khot ïa nga bad phi ban im ka jingim kaba thymmai. La ngi la kit rynjang da ka pop, lehse ka pop ka jong nga bad jong phi mynnin ka bun. Lehse shibun ki jingbymkhuid ki jong nga bad jong phi mynnin bad haduh mynne. Lehse shibun ba kata ngim lah ban len ïa kata. Ma nga ma phi bad uwei pa uwei baroh kiba don ha kane ka pyrthei, ngi dap da ka jingim kaba khuid bad ka jingleh ki kam jong ka pop. Ka jingkhot ha kane ka sngi kaba mynta jong ka ktien ka jong U Blei ka khot biang ïa nga bad phi ka long, kumba uta uba la khot ïa phi u long ba khuid, to wan kein sha u bad long kiba khuid. La khot ïa ngi ban im ka jingim kaba khuid ha ka pyrthei kaba pop kum kane. Ngam tip phi sngewsih ne phi sngewbha ïa kane ka por. Ngam tip phi lah ban shah ne phim lah ban shah ïa kane ka khubor kaba ngan kren ha kane ka por. Nga ong phi, ngam kren na ka jingstad ka jong nga. Ngam kren namar nga ka sngewbang ban kren. Nga kren namar ka Baibl ka phah ïa nga ban kren. Nga kren namar U Blei u kwah ïa ngi ba ngin hikai ïa kane. Namar ngi peit ïa ki balang kiba mynta, ngi peit ïa ki Khristan kiba mynta, bun ki la ïakynduh ktieh bad ka bymkhuid jong ka pyrthei. Ba kane ka subject kaba teh ban kren, ka subject kaba teng teng ngi salia ban ïathuh na kiwei. Namar ngi ruh ïa lade ngim dei kiba janai. Ngim dei kiba janai. Uwei pa uwei ba kren ïa ka jinglong khuid um dei u briew ba janai. Hynrei ngan sa ïathuh ïa phi kumno ngi nud ban kren bad kumno la pynjanai ïa nga bad phi. Ha ka bynta kaba shadien ngan sa wan shuh shuh. La phi sngewsih ne phi sngewbha ïa kane ngam khuslai. Tangba tang kawei ngan ïathuh ïa phi, U Blei u dawa ïa ka jingkhuid ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Lada phi phai ïa ka Testament kaba dang, ka kitab Leviticus bad ka kitab Exodus, phin pule ïa ka phin ïohi U Blei u dawa ïa ki jinglong khuid ha ki bynta bapher bapher. U dawa ïa ki nongïalam jong ka niam jong ki Jiw ban long kiba khuid. U dawa ïa kita ki lyngdoh jong ki Jiw ban long kiba khuid. U dawa ïa ki jaiñ ki dep ki jong ki ban long kiba khuid. U dawa ïa ki tiar jong kata ka ïing jong U Blei, ki kyntang jong U Blei ban long kiba khuid. U Blei u dawa ïa ki jinglong khuid ha kiba bun tylli ki bynta. Ïa ka ïing kyntang jong U Trai ym lah ban pynlong ïa ka, U Jisu u ong, phim lah ban pynlong ïa ka kata ka ktem jong ki nongtuh ki nonglute. Ba ha ka por kaba phi mon ban ïalute ngin ïatuh hapoh ka ïing. Bad ha ka por kaba phi mon ban shakri ban burom ïa U Blei ban pynshakri hangta. U Jisu u ong phim lah ban pynlong ïa ka ka ïing jong ki nongtuh, ka ïing jong ki nonglute. U dawa ïa ka jingpynkhuid ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi kaba man la ka sngi. Ym tang ïa ki nongïalam jong ki Jiw. U dawa ïa ki nongbud ïa ki Israel baroh ban long kita kiba khuid. Namar ba uta uba la khot ïa ki, uta uba la jied ïa ki, u long kein uba khuid. Bad ngi kren shaphang ka jingkhuid. Ka jingkhuid. Haba ngi don kane ka jingkhuid ka jong U Blei, kan pynlong ïa nga bad phi, ngan ai ïa nuksa, kan pynlong ïa nga bad phi ban pynphai noh ïa kata kaba ngi la tuh. Ban pynphai noh ïa kata kaba ngi la tuh. Kata ka dei ka jingim kaba khuid. Ngan ai phi nuksa iwei, mynnin nga dang leit Shillong. Bad haba nga leit Shillong nga la shong ha ka sumo, ba ka sumo ka bai kali mynta kam dei 50. Ka bai kali kam dei 50. Nga la shong ha kane ka sumo bad nga la poi Shillong nga la ai kot 100. Ma nga la hiar na ka sumo, une u driver, ngam tip, um tip ïa ka dor ne bakla ngam tip. U la pynphai ïa nga sa 50 tyngka. Nga ong ba kane kam dei ka bai kali ka jong me. Kane ka bai kali na Sumer haduh hangne hapoh, hangne haduh Shillong ka dei 70 lane 80 ki shim. Ma nga la pynphai noh ïa kaba sah kaba dei ban ai ïa u. Ba long khublei shibun. Ka jingim kaba khuid ka dei ban pynphai noh ïa kata kaba ngi la duh, ngi la tuh. Ka jingim kaba khuid ka dei ban ym shim ïa kaei kaei kaba ym dei bad kaei kaei kaba ka jong nga bad ka jong phi. Ha kawei ka kyntien ka jingbamsap kam dei ban don mynta. Haba ngi im ïa ka jingim kaba khuid, ka ri ka jong nga bad jong phi ka dap da ka jingbamsap suda. La phi tip ne phim tip ïa kata, sha lyndet jong ka, kane ka ri ka jong ngi ka dap da ka jingbamsap. Ki nongïalam kiba dap da ka jingbamsap. Kaba dei jong u duk u suk, la shu klun, la shu pynleit sha kino ki bynta, ngim lah ban sngewthuh sngewthaw. Bad U Blei u sa bishar ïa kane ka ri ka jong nga bad jong phi ïa kawei ka sngi namar ka jingbamsap ka jong ka. Ka jingim kaba khuid kan pynlong ïa nga bad phi ban mane ïa U Blei. Ban mane ïa U Blei da ka dohnud, da ka mynsiem baroh. Wat haba ngi ïohsngew shibun ki jingpynwit sawdong jong nga bad jong phi. I nuksa i barit nga lah ban ai ïa phi ha kane ka por. Lehse i hep barit lah ban ïalehkai shabar. Lehse i khun jong phi, i ksiew jong phi ïalehkai shabar barit. Lehse ki ïalehkai ba ki hala para khynnah. Hynrei ka jingim kaba khuid ka long ngan pynleit jingmut ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingshakri ka jong nga, bad ïa ba sngap ïa ka jingsawa shabar. Namar balei? Nga kwah ban im kata ka jingim kaba ngan sngap shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba pynkhuid ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi ruh kumjuh. Ka jingim kaba khuid kan pynlong ïa nga bad phi ban shahshkor, ban kohnguh ïa U Jisu Khrist. Kata ka dei ka jingim kaba khuid. Ka jingim kaba khuid kan pynlong ïa nga bad phi ban sumar ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Da kumno u samla un pynkhuid ïa la ki lynti, ong u Nongtrai, ka Salm ka 109, ka dkhot ba 9. Da kumno u samla un pynkhuid ïa la ki lynti? Da kaba u sumar kein ïa ki ktien ki jong me. Da kaba u sumar kein ïa ki ktien ki jong me. Haba ngi im ha ka jingim jong ka jingkhuid, kan pynlong ïa nga bad phi ban sumar ïa ki ktien ki jong U Blei. U Blei, ym tang ba u khot ïa nga bad phi ban im ka jingim kaba khuid, U Blei u jied ruh ïa nga bad phi ban long kiba khuid. U Blei u jied ïa nga bad phi ban long kiba khuid. Bad don bun shisha ha kine ki sngi kiba mynta, haba ngi phai sha ka jingim jong nga bad phi, don bun ki briew ba kham bha ïa nga bad phi. Ym dei re? Don bun kiba kham stad ïa nga bad phi. Don bun kiba kham shemphang ïa nga bad phi. Don bun kita kiba kham tip, lehse ha ka jingstad pyrthei ban ïa nga bad phi. Don bun kita kiba kham riewspah, kiba riewspah ha kane ka pyrthei ban ïa nga bad phi. Don bun kiba kham lah ban ïa nga bad phi ha kane ka pyrthei. Hynrei U Blei u jied ïa kum ma ngi. U Blei u jied ïa kum ma ngi ban long kita kiba khuid ha ka hima ka jong u. U Blei u jied ïa kum ma nga ma phi. Ba nga kwah ba phin kylli ïa kane ka, ha kane ka por mynta. Hato phin pdiang ne phin kyntait ïa kane ka jingkhuid kaba U Blei u jied ïa nga bad phi? Phi lah ban pdiang ïa ka lane phi lah ban kyntait ïa ka? Ka shong ha ka jingim jong nga jong phi, ym lah ban pynbor. Nga ong ïa phi mynne, ym lah ban pynbor ïa ino ino. Ngam lah ban pynbor, ngam lah ban ong ïa phi, nai leh shuh ïa kato ka kam, ka shong ha phi. Namar ka dei ka jingim ka jong phi, tang ngan ong ïa phi kawei pa kawei ka bynta ba ngi leh, U Blei u ïeit, u ïohi ïa kita baroh. U ïohi ïa kita baroh. Teng teng nga pyrkhat, nga ong kumno kein, A Trai, nga lah ban ïaid shakhmat ha kane ka kam. Ki jingeh ki bun, ki jingïaleh ki bun. Ki jingpynshoi kiba har rukom kiba ym lah shuh ban batai. Ki jingsniew ki ap ka shu ba phai. Me na ïing ha phyllaw ïing ki jingsniew ki ap. Me na ïing ha shnong ki jingsniew ki ap. Me na shnong ha kane ka ri ki jingsniew ki ap. Me na ka ri sha kiwei pat ki bylla ki bynta jong kane ka jylla ka jong ngi ki jingsniew ki ap. Shano kein ka Blei? Kumno kein lah ban im ka jingim kaba khuid? Kumno kein lah ban im ka jingim kaba khuid? Hynrei phi ka shong ha nga ba phi ban jied. La phi jied ban im ka jingim kaba khuid, ne phi jied ban kyntait ïa kata ka jingim kaba khuid kaba U Blei u tyrwa ba u la jied ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Tang kane kawei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba haba U Blei u jied ïa nga bad phi ban long kita ki briew ban im ka jingim kaba khuid, un pynbit ruh ïa nga bad phi ban long kita ki briew kaba khuid. Un pynbit, un pynbit. Phi donkam ban khuslai ïa kata. U Blei u pynbit, U Blei u pynkhuid, U Blei u ïalam, U Blei u pynbit ïa ka jingim jong nga jong phi. Nga sa wan shuh shuh ïa kane ka bynta kaba shadien shibit. U Blei u pynbit ïa ngi ban long kiba khuid. Namar ngin ym lah da ka bor ka jong ngi. Ngin ym lah da ka jingstad ka jong ngi. Phi lah ban jied ban aiti lade ban long mraw jong ka pop. Phi lah ban jied ban aiti lade ban long mraw jong ka jingbymkhuid. Ne phi lah ban jied ïa lade. Phi lah ban jied ïa lade ban aiti ha U Blei bad ban long briew jong ka jingkhuid. Ka shong ha nga ma phi biang. Ka shong ha nga ma phi. Mynba U Blei u jied ïa nga sha kane ka lynti jong ka jingkhuid kaba u khot, nga long briew ba pop. Nga long briew ba khlem jingkyrmen. Nga long briew ba la jot ba la rem. Nga long briew bym khuid. Nga long briew bym biang. Nga long ba duna na nongshong. Phai ïa ka liang jong ka jingstad nga long ba duna. Phai ïa ka liang jong ka jingbit jingbiang nga long ba duna. Phai ïa ka jingpynshoi ba wan nga dei briew ba mad shibun ki jingpynshoi. Hynrei ka por ba U Blei u khot ïa nga, nga Trai nga jied ban ïaid ha ka jingkhuid ka jong me. Ban ïaid, nga ïaid ha ka jingstad lade. Nga jied ban ïaid ha ka jingkhuid ka jong me. Ban nga ïaid ha ka jingkhuid ka jong nga, ngan ym lah ban long ba khuid da lei lei ruh em. Nga jied ban ïaid ha ka jingkhuid ka jong me. Bad ka jingim kaba khuid, haba U Blei u jied ïa nga bad ïa phi ban im ka jingim kaba khuid, u jied ïa nga bad ïa phi ban im kumne ban ka sngi. Rom ka lynnong ba 12, dkhot ba nyngkong bad ba ar u ong: Nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, na kita ki jingisynei ka jong U Blei, ban aiti noh ïa ka jingim ka jong phi kum kata ka jingkñia kaba im, kaba pynsngewbha bad kaba janai die. Kata ka dei ba u Paul u khot ïa ki bangeit ba don Rom ban aiti noh ïa ki met ki jong phi kum ki jingkñia kiba im. Ka jingim kaba khuid ha ka jingim kaba man la ka sngi ka dei kane kein. Ki ktien kiba ngi kren. U thylliej u jong nga bad jong phi, ong Jakob, u lah ban pynmong, bad u thylliej jong nga bad jong phi u lah ruh ban pynbang. U thylliej jong nga bad jong phi u lah ban pynkhiah, u thylliej jong nga bad jong phi u lah ban pynïap ruh kumjuh. Namar kata u thylliej jong nga bad jong phi to ngin sumar ha ka jingim ba man la ka sngi kumno ngi kren. Bad u Paul u ong ïa ki bangeit ba don ha Ephesus ka lynnong ba 4, dkhot ba 29 u ong, wat ai kano kano ka ktien sih kan mih na ka shyntur ka jong phi. To wat nym ïathok, wat nym ïashukor, para bangeit. To wat ai ba ka jingtim kan mih na ka shyntur ka jong phi. Hynrei ai ba ka ktien, ka jingim ka jong nga bad jong phi, ka ktien kaba ngi kren, kan dei kein kaba la pynbang na ka mluh. Kaba la pynbang na ka mluh, kaba don jingkyrmen, kaba don jingim lem ïa kiwei kiba sngew ïa ka. Ka jingim kaba man la ka sngi, ngin ïa kumno ka ktien ka jong nga bad jong phi kaba ngi kren, u thylliej shano u pdiah. La ju ong u thylliej khlem shyieng ju pdiah kulmar. Hynrei nga ong ïa phi, u thylliej ba la aiti ha U Blei un ym pdiah kulmar. U thylliej ba la aiti ha ka jingïalam ka jong U Blei un ym pdiah kulmar. U thylliej ba la aiti ha ka jingïalam ka jong U Blei un ym kren ïa kaba sniew. U thylliej ba la aiti ha ka jingïalam ka jong U Blei un ym kren, un ym tim ïa kiwei. U thylliej ba la aiti ha ka jingïalam ka jong U Blei un ym wanrah ïa kata ka jingbitar ïa kiwei. U thylliej ba la aiti ha ka jingïalam ka jong U Blei un ym wanrah kata ka jingkordit ïa kiwei. U thylliej ba la aiti ha U Blei u wanrah ka jingkyrkhu, u wanrah ka jingbha, u wanrah kumjuh ka jingsuk ïa ki mynsiem kiba ïohsngew. Ha ki kam kiba ngi trei, ha ki kam kiba ngi trei, ka kti ka jong nga jong phi, ki kam kiba kumno kiba ngi trei. Kumno ngi trei ha ki kam ki jong nga jong phi kiba man la ka sngi. Ka kti ka jong nga jong phi, ki kam kiba kumno kiba ngi trei man la ka sngi. Hato ngi trei mo ban pyndep ïa ka kam kaba la ai ïa nga bad phi, ne ngi trei kein da ka mynsiem jong ka jingarsap? U Paul u ong ïa ki bangeit ba don ha Kolosai, u ong, trei kaba phi trei ha khmat jong U Blei, u ong kaba phi trei ha kita ki shakri, ki kynrad ki jong phi kum ki shakri. Haba don u kynrad phi ïatrei bha, haba ym don u kynrad phim ïatrei bha. Ki Khristan kim dei ban long kumta. Haba phi leit sha ki jaka trei ki jong phi, lada phi dei ban trei 12 tylli ki kynta, trei 12 tylli ki kynta. Phi dei ban trei 6 tylli ki kynta, trei 6 tylli ki kynta. Haba don u kynrad ngan trei 6 kynta, haba ym don u kynrad ngan trei 3 kynta. Kaba bakla kata, ka Baibl ka la kren shai, phim lah ban leh kumta. Kata ka dei kaba bakla. Ha ka jingtrei ka jong nga jong phi kumno ngi trei? Ha ka jingpeit ki khmat ki jong nga jong phi, Ki khmat jong nga jong phi ki peit kumno ïa kiwei? Oh, bun ki peit ïa kiwei da ki khmat kiba sniew. Bun ki peit ïa kiwei da ki khmat jong ka jinglormih. Kiba ïohi beit tang ïa kitei ba ki long kumta. Kiba ïohi beit tang ïa kitei ba ki leh kumta. Kiba ïohi beit tang ïa kitei kiba sngew, kiba don kumta, kiba long kumta. Ki khmat ki jong nga ki jong phi, kiba bun ki long ha kata ka rukom. Ki peit ïa kita ki khmat jong ka jinglormih. Ka jingkhot ka jong ka ktien ka jong U Blei ka janmiet ka long, aiti ïa u thylliej jong phi ban pynkhuid noh da U Blei. Aiti ïa ki kti ki jong nga jong phi ban trei, ban trei da kaba khuid da kaba suba. Aiti ïa ki khmat ki jong nga jong phi ba ngin ym ïohi ïa ka jinglormih bad ka jingsniew jong ka pyrthei. Ngin ïohi ïa ka jingbha kor tame ka jong U Blei. Ha ka bam ha ka dih ba ngi bam. Paul u ong ïa ki bangeit ba don ha Korinth ka lynnong ba 10 ka dkhot ba 31. Ha kiei kiei baroh kiba phi leh, ha kaba phi bam lane kaba phi dih, to bam bad to dih ban pyndon burom kein ïa U Blei. Nga kwah pynïaid ka jingbam ka jong nga bad ka jong phi ka la pynsngewbha ne em ïa U Blei? Nga kynmaw iwei i rangbah mynshuwa ba wan ïarap ïa ka balang ne, ba la khlad noh nangne na sla pyrthei, la ong kumne. Shu pyrkhat seh da phi leit hapoh, phi leit hapoh jong ka ïing, seh shu bynta phi leit ha kawei ka ïing Hindu kaba khot ïa phi ban bam. Bad phi kwah ban bam ïa ka dohkñia, phi la da bam khnang, phi leit khnang ïa kata ban bam ïa ka dohkñia. Phi lah mo ban duwai ïa kata ka por? Sa kawei kaba i ong, shu bynta phi leit ha kawei ka jaka, mo, ha kawei ka jaka jong ka jingleh ïa ka kam kaba sniew. Bad phi mut ban ïaleh kam sniew, te phi lah ne em ban duwai shuwa ban leh kam sniew? Phi nud ne em ban duwai shuwa ban leh kam sniew? A Blei, nga duwai shuwa ban leh kam sniew mynta. Ka dei kaba eh, ka dei kaba eh. Ha ka bam ha ka dih kaba ngi bam, bam bad dih ban pyndon burom ïa U Blei. Im ka jingim ban pyndon burom ïa U Blei. Ai ba kaba rung shapoh jong ngi kan tei ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Namar kane ka jingim kaba ngi im mynta ka dei namar ka jingim kaba ngin sa im bymjukut ha bneng. Mynta ha kane ka pyrthei ngi im tang shi por. Katno snem phin im? 50, 60, 70, 100 eh. Phi kwah ban shong duh hangne da kane ka jingim? Lane phin shong duh ha dujok da kane ka jingim? Ne phi kwah ban leit shatei sha bneng da kawei pat ka jingim kaba thymmai? Ne phi kwah ban leit shatei sha bneng sha ka ri kaba bymjukut, ba ngin im junom la junom bad U Trai hangta da ka jingim kaba thymmai? Ka shong ha nga bad phi. Ha ka ïaid ka ïeng kaba man la ka sngi ka jong nga jong phi, ki kjat ki jong nga jong phi, shano ki ïalam? Shano ki ïalam? Bun ki kjat kiba ïalam sha ka jingsniew. Duna eh ki kjat kiba ïalam sha ka jingbha. Haba ka don ka cherry blossom hapoh Meghalaya, u paid Byllian la tdem pok ka polo baroh kawei. I ban bthei ka polo baroh kawei. Haba don jingïaseng ïalap, tang arngut ki mynsiem kim ju wan ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki kjat shano ki ïalam? Oh, ka don ka jingïaseng ïalap, ngi leit ban ïalap ïa U Jisu Khrist. Oh, ka don ka football. Nga dang ïa chatting bad uwei u paralok, uwei u riew rangbah na ka balang jong U Khrist napoh America. U ong ïa nga hapoh America mynta ki nongwan jingïaseng ki la duna bha. U ong mynshuwa ha ïingmane ba u don, u ong ki don kumba 351 kiba wan jingïaseng. Mynta ki wan jingïaseng, u ong ki don kumba 150 haduh 100 ïa. U ong kumjuh balang Khrist Mawleng. Ha ka por nang ka tei kane ka ïingmane, ka ïingmane ka dak ka don ïa khmat. Haba don football ha Mawleng, ïa baroh khoit kynthei shynrang rangbah samla ki poi lut. Haba don jingïaseng pat ki don bun ki daw bym lah ban poi. Ki daw ba hap sajan, ki daw ba hap leit sum, ki daw ba wan ba ha ïing ha ïing, ki daw ba hap leit peit ba ha ïing, ki daw ba ïap ba ha ïing, ki daw ba ïap ma nga, ki daw ba ïap ma ki, ki bun ki daw ba nai daw. Shano ki kjat jong nga jong phi ki ïalam? Shano ki kjat jong nga jong phi ki ïalam? Ka jingim kaba khuid ha ka jingim kaba man la ka sngi ka thew ïa ki kjat ki jong nga jong phi kiba ïaid man la ka sngi. Shah ïa U Trai ban ïalam ïa ki jingïaid ki jong nga jong phi. Bad u Enok u la ïaid ha ka lynti bad U Blei, bad U Blei u la shim noh ïa u, um shym la ïohi shuh ïa u, ka Baibl. Um shym la don shuh, namar U Blei u la shim noh ïa u. Namar u la ïaid lem bad U Blei ka jingïaid lynti ka jong u. Kaba bud ka jingim kaba la man la ka sngi ba ngi im ha ka jingim kaba khuid ka dei ka jingim ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Kumno ka jabieng ka jong nga jong phi ka pyrkhat man la ka sngi? Kumno ka jingpyrkhat kaba rung ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga jong phi? U Paul u kyntu ïa ki bangeit kiba don ha Kolosai, u ong, pyrkhat ïa kiei kiei kiba shisha, pyrkhat ïa ka hok, pyrkhat ïa kaba don burom, pyrkhat ïa kiba itynnad, pyrkhat ïa kiba dei baroh. Pyrkhat ïa kine kein ki jingim ba man la ka sngi. Pyrkhat ïa U Jisu. Pyrkhat ïa U Jisu. Nga kynmaw ïa kawei ka jingïalang jong kine ki samla hapoh Amerika ha ki por kiba la leit noh. Long ba ki la buh ïa kane kawei ka motto ka jong ki. WWJD. WWJD ka dei ka short form ki ai. Ba ki bun ki sopti kiba la print ha kane ka rukom ruh kumjuh, WWJD. Ba ka jingmut jong kane WWJD kaba ki buh kine ki samla ha kata ka theme ka jong ki ka long, "What will Jesus do?" Bad kaba pynkylla ïa ka sha ktien Khasi ka long, kumno U Jisu un leh lada u don ha kata ka jaka ka jong nga bad ka jong phi. Phi la ju kylli ne em ha ka sngi kaba phi poi sha kine ki kam sniew, kumno U Jisu un sngew lada u don lang bad nga ha kane ka por. Phi mut ban poi sha kawei ka jingkhawai kaba phi tip ka dei ka jingkhawai kaba kynshlei, kaba isih, kaba ijli, kaba isaid met. Kylli sa ïa lade. Lehse ka dei ka jingkhawai jong ka jingïadih, ka jingïabam, ka jingïaleh kam sniew. Kylli sa ïa lade. Kumno U Jisu un sngew lada u don bad nga ha kane ka por. Ba lada u peit ïa nga ha kane ka por un sngew kumno. Phi ïaid ïa ka lynti kaba man la ka sngi, kylli ka jingkylli. Kumno U Jisu un sngew ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ha ka jingim kaba man la ka sngi, ïa ki para bangeit, ïa ka balang la khot kumne da u Paul. Bad ïa nga bad ïa phi kumne la khot da u Paul, u ong, ha ka jingïeit para bangeit, u ong, to phin ïa ïeit para bangeit khlem ka jingarsap. Ïeit para bangeit khlem ka jingarsap. Ïeit da ka jingsyrtap, da ka shisyrtap ka dohnud ka jong phi. Ïeit da ka dohnud kaba shisyrtap ïa ki para bangeit. Ngam khuslai. Phi dei kiba duk ne phi dei kiba riewspah. Phi dei kiba don ba em ne phi dei ki bym don bym em. Phi tip wow bi ne phim tip wow bi. Phi dei ki para bangeit jong nga, namar kata ngan ïeit ïa phi. Ka jingkhot ka jong u Paul ban ïeit para bangeit da ka dohnud kaba shisyrtap. Ka dohnud kaba bym arsap ha ka jingim kaba man la ka sngi. Ka bynta kaba khatduh nga kwah ban buh ha kane ka janmiet ka bynta. U Blei ym tang ba u khot ïa nga bad phi sha ka jinglong khuid. U Blei ym tang ba u jied ïa nga bad phi ban long kiba khuid. U Blei u da hukum ruh ïa nga bad phi ban long kiba khuid. U Blei u da hukum. Phi sngewthuh, ong hukum. Haba la pynmih ka hukum kaba ym don shuh da kawei pat ka bynta ban ong ngan ym lah ban leh. Haba ka dei ka hukum ka jong U Blei kam dei shuh, nga dang don sa kawei pat ka bynta ba nga lah ban jied. Haba ka dei ka hukum ka dei beit leh ïa ka. Phi hap ban leh ïa ka. La ka dei ka ïap ne ka im, phi hap ban leh ïa ka. Namar ka dei ka hukum ka jong U Blei. To long phi kiba khuid kumba uta uba la khot ïa phi u long uba khuid. Ngim lah ban shu sahduh ha ka pop bad ka jingbymkhuid. Bad ba ngin khot ïa lade ba ngin long ki khun ki jong U Blei. Bun ki para bangeit ki bym ju poi jingïaseng. Lehse nga lah ban ong da kane ka ktien. Ki bym poi jingïaseng ba tang shisien shisnem. Phi la long Khristan, hooid, nga la long Khristan. Phi don ha ka balang aïu, ha ka balang Khrist. Phi don ha ka balang aïu, ha kata kata ka kynhun balang. Kumno ka balang jong phi ka long? Ïa biang hi. Phi kwah ban tip ïa ki kli kham bniah. Kli kham bniah shuh ki jingkli pynshem. Ki dei ne em kiba ju leit jingïaseng? Ju kren kumno ha ïing mane jong phi? Kaei ka subject ba ju hikai ïa phi? La hikai kumno ha ka balang kaba phi don? Kylli kita ki jingkylli pynshem. Kumno ka jubab ka jong phi? Bad kumno ka sur jong ka jingjubab ka jong phi? Ngim lah ban shu ïai sah ha kane ka pop bad ka jingbymkhuid. Bad ngi ïai khot ïa lade sngewsarong, sngewsarong ban khot, nga dei u Khristan, nga dei u khun jong U Blei. Oh, nga la pdiang ïa U Jisu Khrist. La sait ïa nga da ka snam jong U Jisu Khrist. Hynrei pat ka jingim kaba ngi im man la ka sngi, ngi dang sahnarphna ïa U Khrist Jisu. Sngewbha ïa kane ka bynta nga kwah ban buh ha kane ka por. Phi hap ban ïehnoh ïa ka pop bad im ha ka hok. Lane phi lah ban im ha ka pop bad kyntait noh ïa ka jinglong khuid lane ka hok. Ngan ong sa shisien. Phi lah ban ïehnoh ïa ka pop bad im ha ka hok. Lane phi lah ban im ha kata ka pop bad ïehnoh, phet noh, kyntait noh ïa ka jinglong khuid bad ïa ka jinglong hok. Phi lah ban im ryngkat. Kawei ka kjat ha ka pyrthei, kawei ka kjat bad U Blei. Kawei ka kjat hapoh ka jingsniew, kawei ka kjat ha ka jingbha, kawei ka kjat ha ka pop, kawei ka kjat ha ka hok. Phi lah ban leh kumta. Para bangeit, ka Baibl kam hikai ïa nga bad phi kumta. Kam hikai ïa nga bad phi kumta. Ka ïawer ïa nga bad phi ban im ka jingim kaba khuid. Nga kren ka ktien kaba long simple, kaba suk bha ban sngewthuh na baroh. U Blei u khot ba ngin long kiba khuid. U Blei u jied ba ngin long kiba khuid. U Blei u hukum ba ngin long kiba khuid. Ba la seal ïa kane ka mohor na ka ktien ka jong U Blei. To long kiba khuid. Na uta uba la khot ïa phi u long ba khuid. Na uta uba la khot ïa phi u long ba khuid. Kum ki nongbud ki jong U Jisu Khrist, ngam lah ban shu ïa mynjur lem bad ka pyrthei katba ka pyrthei ka ong. Kum ki nongbud jong U Jisu Khrist, phim lah ban ïasum lem bad ka pyrthei ka pung jong ka jingsniew bad ka pop. Kum ki nongbud jong ka pyrthei, phim lah ban ïasum lem bad ka pyrthei ha ka pung jong kata ka jingleh awria. Kum ki nongbud jong U Jisu Khrist, ngim lah ban ïasum lem bad ka pyrthei ha ka pung jong ka jingïadih ka jingïabam. Ngim lah ban ïasum lem bad ka pyrthei ha kata. Namar kata ka pynsngewsih ïa U Blei. Nyngkong Korinth ka lynnong 6, ka dkhot ba 20 u ong, namar la thied noh ïa phi da ka dor ba ka snam. Da ka dor ba kaba rem, ka dor ba ka snam. To wat long shuh ma phi namar kata ki mraw jong ka pop. Wat long shuh ma phi mynta ki mraw jong ka pop. Namar la thied da ka dor ba ka snam. Phi tip ne em para bangeit? Nga kwah ban kren ïa nga bad phi, kane ka por, shong poi sha ka bakut jingkren jong nga. Phi tip ne em? Phi dei kiba rem dor, kiba kordor haduh katta katta ha khmat jong U Blei. Phi dei kiba kordor haduh katta katta ha khmat jong U Blei. Nga dei ba kordor haduh katta katta ha khmat jong U Blei. Ka dei ka taïew nga da pyrkhat biang sa shisien. Nga kylla ba mut biang sa shisien ïa lade. Nga kylla ba mut biang sa shisien. Nga pan map ïa U Blei kiba bun ki jingleh ki jong nga kiba pynsngewsih ïa u. Ma U Blei nga kylla ba mut sa shisien. Ba ngan phai thymmai sha me, ngan pynthymmai ïa ka jingim. Nga dei ba tlot shisha, hynrei Trai ïarap ïa nga ba ngan im ka jingim kaba bha, ka jingim kaba khuid, ka jingim kaba pynsngewbha ïa ka mon ka jong me. Namar ba la thied ïa nga da ka dor ba, ka dor ba kaba rem, kaba ka pyrthei kam don currency, kam don pisa hangne pyrthei ban thied ïa kata ka dor ba. La thied ïa phi da ka dor ba, phi dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Phi dei ba rem dor. Bro, phi dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Kong Baïa, phi dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Tithei, phi dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Kiwei kumjuh, phi dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Phi dei ba rem dor. Nga dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Phi dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Ngim dei ki tad dor, ngim dei ki second hand, ngim dei ki third class. Ngim dei ki Khristan third class. Ngim dei kiba tad dor. Ngim dei ki jaiñ second hand ba la shu buh ha lynti second hand. Ngi dei kita kiba la buh hapoh jong kata kaba ngi khot ïa ki hapoh ki showroom. Ngi kordor haduh katta katta, ngi rem dor haduh katta katta. Ba haduh ba U Blei u wan da lade ban thied ïa nga bad ïa phi. U wan da lade ban siew ïa nga bad ïa phi. Ym don dor shuh ban siew. Ym don dor shuh ban siew, ngi long kiba rem dor. Ka jingkylli nga kwah ban buh. Balei pat ngi dei tad dor te ïa lade? Sngewbha ïa shah ba nga mo, ïa shah ba nga ngan kren beit. Ngan kren beit namar phi long kiba rem dor ha khmat jong U Blei. Balei te phi dei tad dor ïa lade haba phi long shiteng? Balei te phi dei tad dor ïa lade ha ka Pogo 20? Balei phi dei tad dor ïa lade ha u mal? Balei phi dei tad dor ïa lade ha ka dynrait kaba 15 tyngka? Balei phi dei tad dor ïa lade ha ki kam awria ban ïathiah bad ki kynthei kiba awria, bad ki rang kiba awria? Balei phi dei tad dor ïa lade ha ka jingbamsap? Balei? Haba ngi long kiba rem dor. Nga dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Nga dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Ong ïa lade mynta. Nga dei ba rem dor ha khmat jong U Blei. Balei ngi dei tad ha kane ka pyrthei? Balei ngi dei tad ha kane ka pyrthei? Balei ka pyrthei kan thied ïa nga tang da 20 tyngka plastik? Pyrthei kan thied ïa nga 500 tyngka. Kato ka kynthei awria, kynthei awria, shynrang awria. Ka pyrthei kan thied ïa nga, kan thied ïa nga da ka jingbamsap 500 tyngka ka por election. Ka pyrthei kan thied ïa nga da uto u mal ba ka don ha siar, da u injek ba 100, 400, 500. Tad dor haduh katta seh. Tad dor haduh katta seh, jingim jong nga jong phi. Nga pyrkhat, ngam dei briew ba tad dor. Balei? Balei te shah thied tad ïa ngi ruh kane? Hebru ka lynnong 12, ka 14 u ong, khlem ka jingkhuid ngin ym lah ban ïohi ïa U Blei. Hebru 12:14. Khlem ka jingkhuid ngin ym lah ban ïohi ïa U Blei. Ngim kwah ban ïohi ïa U Blei. Balei nga ïaid ha kane ka jingim? Balei nga shakri ïa U Blei? Balei nga trei ha kane ka kam? Balei nga don ha kane ka lynti? Nga kwah ban ïohi ïa U Jisu. Lada don uwei pat ba nga kwah ban ïohi bha da ki khmat jong nga dei U Jisu. Dei U Jisu. Ba la don sa iwei pat ba nga ïohi, nga kwah ban ïohi na lade kata dei i pa jong nga. Ba la leit ban don U Blei ha ka ïing shane. I la ïalam lynti. Balei nga long haduh mynta ka dei lyngba jong i ruh kumjuh. Namar nga pat ithuh ïa ka dur ka jong i. Nga nang khyllung ba i la leit noh. Nga kwah ban ïohi i, ban ïashem bad i ha kata ka ri. U Jisu dei ba nga kwah nyngkong eh. Namar u dei ma u ba la thied ïa nga ban ïap ïa lade ban ïoh im ma nga. Nga sahnarphna ïa U Jisu shisien namar ki pop ki jong nga bad ki jong phi. Namar kata wat ai ngin sahnarphna bad ïa U Jisu da ki kam bakhuid, ki kam bymman jong ka jingim ka jong nga jong phi kaba man la ka sngi. Rom ka lynnong 12 dkhot ba 21 u ong kumne: Wat ai ban jop noh ïa ngi da kaba sniew lane da kaba khuid. Hynrei to ai ba ngin jop noh ïa kaba sniew da kaba bha. Jop noh ïa kaba sniew da kaba bha. Ki por sngewbha bun ïa die ïa lade. New Year, ka sngi New Year, bun ki la die tad ïa lade. Ki bun kiba die tad ïa lade ha ki bynta kiba pher bapher. Teng teng ïa slei, teng teng nga pyrkhat. Bun kiei kiei kiba long ha ka jingmut pyrkhat ka jong nga. Tang kawei kaba nga duwai, A Trai, A Trai, pynphai ïa ki sa shisien ha kawei ka sngi. Wat lam biang ïa ki sa shisien sha ka hima ka jong me. Sngap ïa nga. Nga kut ïa ka jingkren jong nga da ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei biang sa shisien. Na ka shithi kaba u Paul u thoh kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba 9 ter ter ka ong kumne: Ne phim tip ki bymhok kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei? Te wat shah ban shukor noh ïa phi. Kiba ïakai kynthei lane kiba ïaman ïa blei thala lane kiba klim lane kiba ranglong kynthei lane kiba ïaleh sangsi para shynrang lane kiba tuh lane kiba kwah lalot lane kiba buaid lane kiba kren beiñ lane kiba khwan tymmen kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kren Paul, kren, kren ma nga. Nga shu pule ïa kaei ba u Paul u kren. Bad kaba khatduh, ka dkhot kaba 11 kaba ong kumne: Bad don na phi kiba la ju long kum kita. Don na pdeng jong phi. Nga ruh nga la long kumta, ngi ruh ngi la long kumta. Sngap Paul u ong kumno, u ong: Hynrei la sait. Hynrei la sait ïa phi. Hynrei la pynkhuid ïa phi. Hynrei la pynksan ïa phi. La sait, la pynkhuid, la pynksan ïa nga bad phi ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Amen. La sait, la pynkhuid, la pynksan ïa ngi ha ka kyrteng jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kumno kein nga lah ban im ka jingim kaba khuid mynta? Kumno kein nga lah ban ïeng ha khmat jong U Blei kaba khuid mynta? U Paul u ai ka jubab. Ïano ïa U Trai? Ïano ïa U Trai? U Paul u ai ka jubab, u ong: Ym dei da ka bor jong nga bad jong phi, ym dei da ka jinglah jong nga bad jong phi. Lada phim lah ban im bakhuid baroh shi katta da ka bor jong phi, sngap ha kane ka sngi kaba mynta bad ha kane ka por mynta, bret ïa ki jingbymlah jong phi baroh ha U Jisu. Namar don na pdeng jong phi kiba la ju long kum kita, hynrei la sait ïa phi, hynrei la pynkhuid ïa phi, hynrei la pynksan ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bret ïa ki jingbymkhuid jong phi ha U Jisu Khrist, un pynkhuid ïa phi baroh. Haleluya. Da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba ong kumne, ym da ka bor jong u paidïapom, ym da ka bor jong ka waitlam, hynrei da U Mynsiem jong nga, ong U Trai. Bad da ka bor ka jong u ngin lah ban im ka jingim kaba khuid. Bad sa kawei kumba nga la sot mynne da ka jingkren jong u nongrwai ba sam, u ong: Da kaba sumar ruh kumjuh, kaba kum ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim man la ka sngi. Ïa ka jaiñkup kaba lieh la dep ai ïa nga bad phi. Ïa ka jaiñkup kaba khuid la dep ai ïa nga bad phi. Jisu u ong mynta ïa nga bad phi tang kawei: Sumar khuid ïa kata ka jaiñkup. Sumar khuid ïa kata ka jaiñkup. Wat pynjakhlia shuh ïa ka. Ka la jakhlia baroh shi katta, mynlei shuh, mynlei biang. Mynta ai ban khuid noh. La pynkhuid ïa ka ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Naduh mynta, Trai Jisu, ïarap ïa nga. Phah ïa u Mynsiem jong me ban ïalam ïa ka jingim jong nga. Ai u Mynsiem jong me ban btin ïa ka jingim jong nga. Bad ai ngan sngap, ngan shahshkor, ngan puson. Pynkhuid ïa nga, Trai, da ka ktien ka jong me. Namar ka bor jong nga kam biang ba ngan long bakhuid da lade da lade. U Blei un kyrkhu. Bad phi ai lad ïa ka ktien ka jong U Blei ban pynkhuid ïa nga bad phi. Bad ai lad ïa U Jisu ban pynkhuid ïa nga bad phi. Bad ka bor jong U Mynsiem kaban ïalam ïa nga bad phi. Ngan ong phi, ym don jingeh, ngin long kiba khuid ha khmat jong U Blei. Wat duh jingkyrmen. Wat sngew kumba ngim don lad shuh mynta. Kita baroh kiba la leit noh u jingim ka jong phi, bret mynta sha U Jisu Khrist. Un pynkhuid, un ïalam, un btin ïa nga bad phi. Bad ngin ïoh ban shong ha ka ri kaba khuid, Ka ri kaba ka pop kam don shuh, ka jingjakhlia kam don shuh, ka bymkhuid kam don shuh, ka jingsngewsih kam don shuh, ki kam awria kam don shuh, ka khalai kam don shuh, ka kiad kam don shuh, ka mal kam don shuh, kita ki awria kam don shuh, ka bamsap kam don shuh. Oh, kiba bun hangta phi lah ban ñiew ha kata ka ri kaba ym don shuh kita baroh. Ma nga ma phi ngi long ki nongshong shnong jong kata. Ba kata ka lad ka lynti ka dei tang da phi thymmai ïa ka jong ka jingim ha U Khrist Jisu. To U Blei kyrkhu, khot ïa ngi phi baroh sa shisien. Kumba U Trai Jisu u la khot ïa nga bad ïa ngi kumjuh ha kane ka por. Te ngin wan sha u da ka jingim kaba khuid, ha ka jingpynkhuid kaba wan na U Trai Jisu Khrist. U Blei kyrkhu, un ai bor ïa phi baroh na ka burom jong u. Trai, ngi ainguh ïa me sa shisien. Namar me khot ïa ngi ban im ka jingim kaba khuid. Me lah ban jied ïa ki bun kiwei pat ki briew kiba bit hangne sha pyrthei. Me jied ïa ngi kiba la rem, kiba la jot, ki bym don jingkyrmen shuh. Me jied ïa ngi ban long kiba khuid. Bad mynta me hukum ruh kumjuh ba ngin long kiba khuid ha ka jingïalam ka jong ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ha U Trai Jisu uba long u nongpynkhuid. Bad ka ktien ka jong me kaba ïa pynkhuid ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Ha ki kam kiba ngi trei, ha ka ktien kaba ngi kren, ha ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi puson, bad ha ka jingim kaba man la ka sngi, ko Trai, nga duwai na kane ka sngi shakhmat kumjuh, to pynkhuid ïa ngi, Blei. Ba ïa ka balang ka jong me kaba don ha kane ka jaka, kane ka balang, Blei, kaba im ka jingim kaba khuid, kaba ïaid ha ka jingkhuid ka jong me. Bad yn ïohi ïa ka, Trai, kum kata ka balang kaba me la dep ban thied da ka dorbar ka snam ka jong me ha kawei ka sngi. Ka burom, ka jingïaroh, ka jingïaroh leit sha me, Trai. Ha U Jisu Khrist.